Deputy Chief Minister ka jela ba Preston Tensong ula ong bahag arpo trik rumpang ka BAC kan shong jingalang ban penken ria sngi ka dorbar mang tingka ka jela kum kadak ka jing ai buram khaddu ya UMP ka shlong Dr. Ricky AJ Singkan balaklat no ha ka janmiet jong ka khat kan dai trik rumpang ula ong ru bana ka lang ka sarkar kin le ya ka e ka badai ban le kumba jule hapo kari ula ong ru bana kalyang jong umarway ka sarkar bana kalyang ki MLA MDC kalong ka jing pangnut kablong kendit halor ka jing klat kan san jong UMP ka shlong Dr. Ricky Singkan ula ong ngisngo bandan benta lang hakum kani kapor bat ngibu ikini ki jing jas ngosi ki bangi kum ki briu ngimla ban pediang tang ha ka jing penyan utei ubana jrong bat ka de ka plan ka jong u uba Preston ula ong ngi pha ya ka jing skolam ki bahyeng hasam bat ngi kerman scam ngi duai ha ublei baun ai ka jing ja that yaw shakri jong u bat kum ju un ai ka jing tngen ya ka yeng hasam nakaliang jong nga mangwi nakaliang jong ka sarkari berkoi padang liang jong ki leaders hapo ka jelang kala kalong kai ka pangut ka balong kendit adu kata ya ka jing lat kan san no i Dr. Ricky Singkan UMP badon rom jong ka Shillong constituency dengan so ba ia terbentalang menta kami nadu chief minister jongi pat mami bro i basgo bahan ki MLAs jongi paro ki MDCs ki bidan lak paro ba ibu ya kini ke jingji ke basgosi ki bangi ki brio minwa ban kriak tang ha ke jing pnia utei pana jrong hu kham ti pa bar ngamets kham scam lu ba kali de ka plan ke jong pana jrong te ni pha ya ka jing skolem sha ki para jong ki paro ki ba yin ba sem jong i ba sung kon paro ba ta ni krimen scam ni tuai ho play unai ya ka jing ja thai yaw shakri jong bat kum ju unai ya ka jing tengen ya ki ba yin ba sem paro te ka be de bat ka session ka binidon la syai ka ski ko by CM nila ka patay ka BSC kan syong la syai ka ski bat nakaliang jong ka sarkar lang ba jong chief minister jongi ila pha ya ka jing sngo ba lakum no kuno la syai ka ski i dei ban ajon ya kani ka house ko jongi la syai tin le ya kata ngin sale la syai ka ski ha ka ba ngi hapu ya ka ban don ka abishwi reference kajing ai buram khaddu ya uni unoyalam jong ke jela mekla jongi bat ya kene minsa pedip sepi la syai kasni hadin ba ka BC ka shop hapo ka office jong speaker betul buram